Menteri Barim ka tenat kambari jong ke Sarkar India MJ Akbar lekentha ia ke polisi bu khajna jong Presiden ka Amerika Donald Trump da ka baong ba katai kadai ke jing pendon kambor kabala ban pentelot ia ke Amerika haka jaka ban penklannya ka habakren bat kawai ka lat pathai kubor ha ka sngi thoding Akbar ulaong ba katai ke jingle kapeni ya ke jing bom khin snap jong ka Washington ya ki perlok bat kapeni ya ka ai ka ba ukhot ka polisi penyap palat put ka jing bu khajna jong utrom ha kane kapor kilong kumba kadai ke jing pendon kam ya ka bor sansat hanrei ha kapor ka belengkot bha kin pentlot ya ka Amerika ulaong kani ka dairu ke polisi ka bapni ba Presiden Donald Trump ngej ha ki perlok hanrei ngej ha ka jingshania menteri rang badu keri India Narendra Modi tu klar ha ya ka jing sensyar himasima jong ka Amerika ha ka liang ka yok ka kod Akbar bu jingkeli ya ka Washington halor ke jingbu khajna san 10% ya ki mar jong ka India da ka bakali hato kani kadon jingyadai bat ke jingthit jong ka India ya ka umpniang jong ka Rusia ka Germany ke jingthit ya ka umpniang na Rusia habaro ka wei katma balai omdon ke jingbu khajna ka ba san 10% ya ka Germany ka China ka thit khambun ka kas bat ka boarding na Rusia banyangi balai Presiden Trump pentikna bat I kumba desnyu tikna bha bat ke China Akbar benrap ba katai ke polisi kala ban penmi ya ke jing pen kala dor ya ki bomla ban khmi linti kawai na ki jingmi na ke jing kala ha kador kalong ba ke India bat ke China kila pen imbiang ya ke jing yadai ka bala peja bat kani ke jing pen kala kaladon ke jing ta ka bakrau ha ke san himasima bat ke jing ta ka babha ha ki arliang mamla rukum juk ong Akbar watla ukam ba kadon katokat ne ka jing penthon ya ka khai pateng jong keri India Akbar kentaj ya ka jing ting ya ka jing duknong ka bakrau ka jing yar jong ka jing penjot ya ka khai pateng jongi ha ka perthai kamlong satia ka bakong san kumba kidon kibreu ki bakwa ba phinngej ka jing mudor jong ka Amerika ha ka bayadai bat ka jing penkiudor kala khalemno hapo ki jing shisha habapai sha ka waipat kaliang Akbar ulong ba ka jing perkhat jong ka partai kalakan riakno na ka Washington ka jing mud jong ka partai menta kala pele jing mud ha kani ka tayo ha ka jing yakendu ha SCO hapdeng menteri rang badu keri India Modi Presiden Xi Jinping bat Presiden Putin kamdai ka bala penle jing mud ha Washington ulabuddin hanrei Akbar maham ba ka Amerika kadon ha ka jingma jong ka jingsha ino ben ha ka liang ka jing yadai hapo garkom trekam jong utrom ngayo ilpa ba ka Amerika shen kan sapoi ha ka jaka ka batrotap nadu usnam khat kandai spa khat saw namar ba ka Amerika menta kaladu no ya ka jingshania jong ki perlok jong ka ha Europe bat ka Amerika kaladu no ya ka jingshania jong ki perlok jong ka ha ki wei pat kiri ka perthai ka India ka badai ka wei naki laong Akbar